Ha kane ka jingïaleh bakhraw hapdeng kaba bha bad kaba sniew, ïa U Blei ym lah ban pynshoi da ka jingsniew, ïa U Blei ym lah ban pynshoi da kata ka jingbymman. Ngi ïohi ïa ka jingthoh jong u Jakob 1:12 haduh 14. Bad U Blei u ïaishah slem ïa ka jingsniew ha kane ka pyrthei. Bad U Blei un sa pynjot lut ïa kiei kiei baroh ynda la kut kata ka por ka jingbishar jong u hadien jong ka 1000 snem. Mynta ngin ïa pule khatduh ïa kane ka jingïaleh bakhraw. Te nga khot sngewbha ïa phi ban ïa peit haduh kaba kut jong kane ka lynnong. Sa shisien paralok parajor baroh, ngi dap da ka jingkmen ban khot sngewbha biang ïa phi sha kane ka jingïapule jong ngi ïa ka lynnong kaba 13 jong kane ka mat pdeng jong ka jingïaleh bakhraw. Ka lynnong jong ngi ha kane ka sngi ka kren shaphang ka jingjop jong ka jingïeit jong U Blei ha kane ka jingïaleh bakhraw. Te hashwa ba ngin sdang, nga kwah ban pynithuh ïa phi ïa ki nongïashim bynta jong ngi ha kane ka lynnong kaba 13. Ngi don ïa i Sir Chirup Pamthet hangne bad ngi, sngewkmen Sir ba phi lah ban don lang bad ngi. Nangta ngi don ïa i Kong Sanita Phawa, bad ngi don ïa i Sir Hame Ngamon Kharsniang, bad ngi don ïa i Kong Carol Kingston. Ma nga dei Forget Me Not Langshiang. Bad hashwa ba ngin sdang ïa kane ka program ka jong ngi, ngan ong ïa i Sir Hame ban ïalam ïa ngi ha ka jingduwai sdang. Okay, to ngin ïa duwai. A U Kpa jong ngi ba ha bneng, katno A Trai ngi dap da ka jingsngewnguh ïa ka jingleh bha jong me A Trai ha ka jingim jong ngi, khamtam eh ba ngi lah ban ïashong hangne, ban ïasam bad ban ïa pynsngewthuh ïa kane ka khubor kaba me don Trai. Ai ba U Mynsiem Bakhuid un don ryngkat lang bad ngi katba ngi ïasam, bad kumjuh ruh ïa kito kiba ïapeit, khnang ba U Mynsiem Bakhuid un pynsngewthuh ïa kiei kiei kiba me A Trai me kwah ïa ngi ban ïasngewthuh. Ïa kine baroh ngi pan ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Amen. Khublei shibun ïa ka jingduwai. Kumba la ong ba ka jingïapule jong ngi ha kane ka lynnong kaba 13 ka dei shaphang ka jingjop jong ka jingïeit jong U Blei ha kane ka jingïaleh kaba khraw. Ka jingïapule jong ngi ïa ka dkhot kynmaw la shim na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 3 bad kaba 4. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Bad nga la ïohsngew ka ktien bajam na kata ka khet ka da ong, ha khmih ka tabernacle U Blei bad ki briew, bad un shong lem bad ki, te ma ki kin ïalong ki paidlang jong u, bad U Blei hi un long lem bad ki, bad un long U Blei jong ki. Te U Blei un ñiad noh ïa ka jingjaw ummat baroh na ki khmat jong ki, bad ka jingïap kan ym long shuh, lymne ka jingsngewsih, lymne ka jingïam, lymne ka jingpang kan ym long shuh, kita kiei kiei kiba mynshuwa ki la leit noh. Katno ka long kaba thiang ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei ha kata ka pyrthei bad ka bneng kaba thymmai, yn ym don shuh kata ka jingïaleh kaba khraw, yn ym don shuh kata ka jingïaleh hapdeng kaba bha bad kaba sniew. Te kane ka Sabbath School jong ngi ka pynleit jingmut shaphang kata ka jingsuk kaba ngin sa don ha kata ka bneng bad ka pyrthei kaba thymmai, kaba U Blei un sa pynkut ïa kane ka pyrthei kaba la dap da ka jingsniew bad ba la synshar da ka pop. Bad ngi don hangta ïa ka jingsuk bad ka jingkyrmen ha kaba ka hok bad ka jingsuk ki ïa synshar, namar U Jisu Khrist u long u Syiem ki syiem bad u Trai ki trai, bad un sa jop ïa u syiem bad ïa ki bor jong ka jingdum, uba long u Soitan. Hashwa jong ka jingpynkut jong U Blei ïa kane ka pyrthei, kan sa don ka por jong ka jingjynjar ba kaba khraw. Katkum ba ngi shem ha ka sngi nyngkong jong ka jingïapule jong ngi ïa kane ka lynnong Sabbath School jong ngi, ka Baibl ka kren shaphang ka por jong ka jingjynjar. Bad ngin ïa peit hato don jingkyrmen ne em ïa ki briew ki jong U Blei lyngba ka por jong kane ka jingjynjar. Nga kwah ba ngin ïa phai khyndiat sha ka jingthoh jong u Jeremiah, ka lynnong kaba 30, ka dkhot kaba 7. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ïa kata ka por jong ka jingjynjar. Ha u Jeremiah 30, ka dkhot kaba 7 ka ong: Dur lanot, namar kata ka sngi ka long kaba khraw, kumta ba ym don kano kano kum ma ka, ka long ka por jynjar u Jakob, hynrei un ïoh lait im na ka. Ka kren shaphang ka por jong ka jingjynjar jong u Jakob, haba u don hapdeng ka jingïaleh, ka jingïaleh jong u Jakob Kam da dei eh kata ka jingïaleh ha ka doh, hynrei ka jingïaleh ha ka mynsiem jong u, ka jingïaleh hapdeng kaba bha bad kaba sniew, hashwa ba un ïakynduh ïa u hynmen jong u, u Esau, namar ba u la phet na ka ïing ka jong u kpa jong u ban phet rieh ïa la ka jong ka jingim. Te ngi ïohi ha kaba khatduh ka jingïaleh jong u Jakob ba u la jop bad U Blei ha kato ka jingïaleh haba u la ktah ïa ka shyieng jong ka lbong jong ka skhem ka jong u. Te ngi ïohi ba u Jakob la ai kyrteng ïa u, u Israel, uwei uba jop lem bad U Blei. Te ha kane ka jingïaleh bakhraw ka don ka jingkyrmen ïa phi bad ïa nga iwei pa iwei kum ki nongbud jong u Jisu. Ka jingkular ïa ngi ka long ha u Daniel ka lynnong kaba 12 ka dkhot 1 bad 2. Ha kata ka por jong ka jingjynjar ba kaba khraw, u Mikhael, uba long u Jisu Khrist, un ïeng namar ki briew ki jong u, kita kiba la siewspah ki jong u, bad un pyllait ïa ki. U Blei un sa pynkut ïa ka por jong ka jingjynjar jong ki briew ki jong u ha kane ka pyrthei. Bad ha kata ka por jong ka jingjynjar kaba khraw, ka jingjynjar ba ynda la jia kata ka por, ka mut ba ka lad jong ka jingsynei ïa ki briew ruh la khang noh. Ba kiba pop kin ym lah shuh ban kylla kaba mut, bad kiba hok ki jong U Blei ruh ïa ki la shon shap da ka shap jong U Blei, bad kin ym phai dien shuh na ka jingshisha. Kin ïaineh skhem ïa uba tyngit u nang leh tyngit, ka Baibl ka ong ha ka Jingpynpaw 22:11, 12, uba hok u nang leh hok, bad kiba bymman ki nang leh bymman. Bad kata ka jingsniew ka nang jur hapdeng ki bymman, bad kita kiba hok ki jong U Blei kin ri ïa lade, kin ym pyntyngit shuh ïa lade. Nangta ngi ïohi ïa ka jingthoh jong u apostol Ïoannis ha ka shithi kaba nyngkong ka jong u, ka lynnong kaba 3 ka dkhot 1 haduh 3, lada phin pule ïa kane, hynrei nga kwah ban shim tang itu i bynta jong ka dkhot ba 3, ka ong ba, uta uba, ha ka liang ka jong u Jisu, uba don ka jingkyrmen ha kata ka, ïa kata ka jingpyllait kaba khraw ka jong U Blei, un pynkhuid ïa lade. Ka mut shuwa kata ka por ngi donkam ban pynkhuid ïa lade na ka jingtyngit jong ka pop baroh, u Jisu un map ïa ki pop ki jong ngi. Nangta lada ngi pule ha u Ïoannis 8:29, ba u Jisu u wan sha ka pyrthei ban leh ïa ka mon ka jong U Blei, ban pynsngewbha ïa U Blei ïa ki kam jong ka jingleh jong u man la ka sngi. Kata ka dei ka jingpynkhreh jong ngi iwei pa iwei katba ngi dang im mynta, ban pynkhreh ïa kata ka por, dei ba ngin leh ïa ka mon jong U Blei, ban pynsngewbha ïa u ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Te kumta U Blei un ïarap ïa ngi bad ai bor ïa ngi haba ngi ïakynduh ïa kita ki jingeh kiba ngin sa shah ha ki sngi kiba khatduh. Ki briew jong U Blei kin mad, ka balang ka jong u kan mad ïa kata ka jingjynjar ba kaba khraw, ka jingpynshitom ïa ki briew ki jong U Blei. Mynta ha ka sngi kaba bud, ka sngi kaba ar, ngi ïa pule shaphang ka jingwan phai shen ka jong u Jisu Khrist. Nga kwah ban buh ka jingkylli ïa i Sir Chirup ha kane ka por, phi lah ban batai ïa ngi shaphang kata ka jingwan phai shen ka jong u Jisu Khrist, bad kaei kaban jia ïa kiba bymman, ïa ki bym pat kylla kaba mut, bad ïa kiba la siewspah ki jong u Jisu Khrist? Khublei shibun, Bah Minot. Kumba ngi la ïohsngew mynta ïa kato ka jingïaleh kaba jur hashwa ban wan u Jisu. Hynrei hapdeng kane ka jingïaleh ngi don ka jingkyrmen kaba khraw. Amen. Ka jingkyrmen ka long ka jingwan shen u Jisu. Kane ka dei ka mat kaba kongsan tam eh ha uwei pa uwei uba kam ïa lade ba u dei u Khristan. Khlem ka jingkyrmen ïa ka jingwan arsien u Jisu, ka jinglong Khristan jong ngi hangne ha sla pyrthei ka long kaba lehnohei. Balei ngi ap ïa ka jingkyrmen ka jingwan jong u Jisu? Don lai tylli ki jingshisha hangne kiba nga kwah ban ïasam bad phi. Kaba nyngkong ka long namar ba u Jisu u la kular ïa ngi ha ki gospel jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 3, ka ong kumne, ynda nga la leit noh bad nga la pynkhreh ka jaka ïa phi, ngan wan pat. Kane ka dei ka jingkyrmen kaba khraw bad ka jingkular kaba khraw tam na ki jingkular baroh kaba ngi shem. U Jisu u ong ngan wan pat bad ngan shimti ïa phi ha lade, ba ha kaba long ma nga phi ruh phi lah ban long. Te kaba ar pat, u Jisu um shym la kren tang da ki ktien ïa kane ka jingkular ka jingwan jong u, hynrei u la ïathuh lypa ruh ïa ki dak kiban sa jia hashwa kane ka jingwan jong u, khnang ba yn pynkhlaiñ shuh shuh ïa ngi ïa ka jingngeit ka jong ngi ha u. Lada phi pule ha ka gospel Mathaios, ka lynnong kaba 24, ha kato ka lynnong baroh u Jisu u la thoh ïa kiei kiei kiban jia shuwa ka jingwan arsien jong u. Hangto u Jisu u la kren shai ïa kine kiban jia kum ki khlam bapher bapher, ka jingkhuid jumai, ka jingshlei um, ka jingïaleh markynti, ka jingïashun shi ïing shi sem bad ter ter. Kine ki dei kita ki jingïathuhlypa u Jisu ki dak ha ka shuwa ba un wan sha kane ka pyrthei. Kaba lai pat, u Jisu u pyni da ki kam. U pyni da ki kam. Kum ka dak ba un sa wan biang ban pyndep ïa kaei kaba dang sah teng hangne ha pyrthei. Lada ngi pule ha u Ïoannis ka lynnong kaba 20 ka dkhot kaba 7 ka ong kumne, bad ïa kata ka rumar, ka jaiñ barit, kaba don ha khlieh jong u, ym shym la buh lem bad kita ki jaiñ linen bani. Hynrei kyrpang ba la khylliap noh ha kawei pat ka jaka. Ka rumar ba khylliap ka long hapdeng ha ka dustur jong ki Jiw, ka rumar ba khylliap ka long hapdeng u kynrad bad u shakri. Bad baroh ki khynnah shynrang jong ki Jiw ki tip bha ïa kane ka jinghikai pateng. Ba ynda u shakri u pynkhreh ïa ka miaid jaka bam jong u kynrad jong u, u hap ban pynkhreh thik katkum ka jingkwah jong u kynrad jong u. Te ha ka por ba bam, ha ka por ba bam, une u kynrad u dang bam ïa ka jingbam jong u, ka dei ka riti ne ka dustur jong ki Jiw, ba lada une u kynrad u ïeng na ka jaka bam jong u, bad u shim ïa kane ka jaiñ ñiad kti kaba rit, malu mala u ñiad ïa ki shyntur jong u bad ïa ki kti jong u, bad u buh biang ïa ka da kaba khylliap harud ka pliang bam jong u. Kane ka mut ba ngan sa wan biang, ngam pat dep. Hynrei lada u kynrad u ïeng na ka jaka bam jong u, bad hadien ba u la ñiad ïa ki kti ki shyntur jong u, u shu bret ïa kato ka jaiñ hangto ha miej, khlem da khylliap bha ïa ka, kane ka pyni ba nga la dep ïa ka kam jong nga, ka jingbam jong nga, me lah ban lum ban lang noh ïa kane ka jaka. Te kane ka dei kawei na ki dak ba u Jisu u la pyni ha ka pyrthei da kaba khylliap bha ïa kato ka rumar tap khlieh jong u, shuwa ba un mih na ka jingtep ha kato ka step jingmihpat. Bad kaei ka khubor ba u Jisu u ai ha ngi hangne, ngan sa wan biang ban pyndep ïa ka kam kaba dang sah, kaei ka kam kaba dang sah hangne. Kumba la pule mynne ha kato kaba nyngkong, ka kam kaba dang sah dei ba u Jisu un wan shimti ïa kita ki nongbud ki jong u sha u. Ha kaba u don ma u, ma ki ruh kin don. Ma ki ruh kin don. To phi lah ban ai ïa ngi lehse ka jinglong ïa ki bymman, kaei kaban long ïa ki trai ki bymman ha kato ka por ynda u Jisu un wan, ynda ki la ïohi u ba paw siej pdeng bad ki bahok kin jubab kumno ïa kata ka jingwan jong u Jisu Khrist. Hooid, to ha kane, to kane ngan bteng biang hangne. Kane ka dei kaei ka jingkyrmen bakhraw, kaba suk, kaba ai mynsiem ïa ki briew kiba ïaineh jong U Blei. Lyngba ka bteng bynriew baroh bad ki arta baroh. U Jisu ruh u ong, wat nym khih khuslai ka dohnud jong phi. Balei u Jisu u ong wat nym khih khuslai? Namar ka jingkhuslai ka dohnud ka jong ngi ka dei kum ka jaka pdem ïa ka jingrai ba bakla. Da ka phareng kumba u Brother Chris u ong, a troubled heart is a breeding ground for wrong decision. Lada ka dohnud jong ngi kam don ha ka jingsuk, bun sien ngi lah ban shim ïa ka rai kaba bakla ha ka jingkynja mynsiem ka jong ngi. Te kumba u Bah Minor u la kylli hangne, ka jingkylli hangne ka kwah ba ngin ïa puson ka long, kaei kaban jia ïa ki bymman bad ïa kiba la siewspah ha kata ka por ka jingwan jong u Jisu. Dei. To, ki bymman kiba dang im ha kata ka por ka jingwan u Jisu, yn pynjot ïa ki ha ka jinglong doh. Bad ma ki bad kito kiba la ïap ha ka jinglong pop mynshuwa, kin hap ban ap ïa kawei pat ka jingmihpat, ka jingmihpat kaba ar. Ha kaba yn pynjot noh ïa ki sha bymjukut ha ka lawar ding jong ka dujok kaba U Blei u la pynkhreh ïa u Soitan bad ïa ki paid bymman jong u. Ïa kine ngi lah ban pynshisha na da kaba pule ha ka shithi jong u Paul sha ki Thessalonian kaba ar, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 8, ka ong kumne, ynda kumta yn pynpaw noh ïa uta u bym ñiew hukum, ïa uba U Trai Jisu un pynïap da ka jingpyrsad ka shyntur jong u, bad un pyndam noh thiaw da ka jingpynpaw kata ka jingwan jong u. Te ïa ki riewkhuid pat, ïa kita ki riewhok, ïa ki riewkhuid pat, kumno ka ktien U Blei ka ong, ngin pule biang sha ka Nyngkong Thessalonika, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 6 bad 7. Naba U Trai hi un wan hiar na bneng da ka jingrisa, da ka ktien sawa u angel rangbah, da ka turoi U Blei, bad kita kiba ïap ha U Khrist kin mih pat shuwa. Kita kiba ïap ha U Khrist ha ka hok kin mih pat shuwa, ynda ka turoi kan sawa. Kan sawa na bneng. Ynda kumta, ma ngi kiba dang im, kiba dang don hangne ha sla pyrthei, ïa kiba la pynsah, kaei ka jingmut pynsah hangne? Mut kiba dang im haduh ka jingwan U Khrist. Hooid, namar ka jingshitom beiñ, ka jingpynshitom ka jur haduh katta, hynrei don hi kiban dang im, don kiban ïap, bad don kiban im bad ki briew kiba hok ruh. Kita kiba dang sah, yn rong noh ïa ngi lem bad ki ha ka lyoh, ïa kaban ïashem bad U Trai ha ki suiñ bneng. Te kumta ngin ïai long junom junom lem bad U Trai. Kata ka dei ka jingkular bad kaei kaei kaban jia ha ka por ba ka jingwan jong U Khrist ïa kiba hok bad ïa kito ki briew bymman. U Paul ruh u la bteng da kaba ong kumne, to phin ïa pyntngen paralok ruh da kine ki ktien. To ai ba ka jingkyrkhu jong U Blei kan don lang bad ngi katba ngi dang ap khmih ïa ka jingwan jong U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Amen. Kata ka long shisha ka khubor kaba bha bad kaba thiang ban ïohsngew. Khublei shibun Sir Chirup ïa ka jingbatai ka jong phi, ïa ka jingwan U Khrist bad kaei kaba jia ngi ïohi shuh. Lada ngi pule ka Jingpynpaw 6 ka lynnong ka dkhot kaba 15 haduh 17 phin ïohi ïa ka jinglong ïa ki bymman ba kim lah ban peit ïa ka dur khmat jong U Jisu Khrist bad ka jingtyngshaiñ ka burom jong u bad kin khot ïa ki lumbah ki lumrit. Namar ba ka jingsheptieng ïa ka jingwan U Khrist ba kiba pop kim lah ban ïohi ïa U Jisu markhmat. Ha por ba u wan nyngkong u wan ha ka jinglong jong ka doh ba buhrieh ïa ka jinglong ka burom jong U Blei. Bad lada U Jisu un wan, un wan kum u syiem jong ka bneng. Baroh ki briew kiba runar, ki briew ki bym sheptieng Blei mynta, ha kata ka sngi kin sa ïa ka-ang bad kin sa ïa ïam, kin sa lynñiar, kin sa lympat ïa lade. Bad kiba hok kin ïa risa da ka jingkmen ba U Jisu Khrist u la wan. Kata ka dei ka jingkyrmen ba suk jong ki, ka jingkyrmen ba suk jong ngi iwei pa iwei. U Isaïah u thoh ïa kane ka jingkular ïa ka jingwan U Khrist, 25:8-9 u ïathuh ïa ngi. Ha kata ka sngi kin ïa ong, ha khmih une u long U Blei jong ngi, uba ngi la ap khmih lynti. Kata ka dei ka jingkyrmen ïa ka jingwan U Khrist. Nangta ngin ïa poi shuh haba kane ka jingwan U Khrist ba ïa kiba hok la rong noh sha bneng bad kumta ïa ki bymman la ïeh noh ha kane ka khyndew bad kumta ngi kwah ban phai ha kane ka por ba kan don ka por jong ka 1000 snem kaban sdang naduh ka por jong ka jingwan jong U Jisu Khrist. Ha ka sngi kaba lai ka jingkylli ïa i Kong Sanita, ka long, kaei kaban jia ha ka por jong ka 1000 snem ha kane ka pyrthei? Khublei shibun Pastor ïa ka jingkylli jong phi. Kumba ngi la ïohsngew na ka jingbatai jong i Sir Chirup, ngi tip ba kiba hok la rong ïa ki sha bneng. Bad ha ka 1000 snem kaba u Soitan bad ki angel basniew jong u ki don ha pyrthei. Ha ka kot Jingpynpaw 20 dkhot ba nyngkong haduh ba lai ka pynshai ïa ngi, ka da ïathuh ïa ngi ba ïa u Soitan bad ïa ki angel jong u la teh ïa ki da ki kynjri. Hynrei kine ki kynjri ba ngi kren hangne kim dei shisha kita ki kynjri, hynrei ka long kum ki jingjia, ka pharshi, ba shu batai ïa ngi ba kine ki u Soitan bad ki angel jong u kim don paralok shuh ban pynshoi ïano ïano namar ba baroh kito ki briew ba hok la rong ïa ki sha bneng. Ba la set ïa ki tang para ma ki ba kin ïohi ki kam basniew ba ki la leh ha pyrthei. Bad kane ka long kata ka kynjri ïa ki. Te kine hi ki jong u Soitan bad ki angel jong u la buh ïa ki ha kane ka jingdum. Ka la long kum ha ka por ba ka pyrthei ka dang shu sdang. Lada ngi pule ha ka kot jong Genesis 1:2 phi lah ban ïohi ba ka pyrthei hashwa ba U Blei un thaw baroh ki jingthaw ka long kaba dum, ym don ei ei. Ka dap tang ka jingdum. Kumjuh kata ka jinglong jong ka pyrthei ynda la rong ïa ki bakhuid sha bneng. Te u Soitan bad ki angel jong u ki don ha kata ka jingdum. Ka jingdum ka la long ka thliew bym don shuh kata ka trai ba kim lah ban ïohi. Ha kaba kim lah ban pynshoi ïano ïano, kim lah ban leh sniew ïano ïano, ki la shu sah tang para ma ki. Bad hangne lada ngi pule shuh shuh Jeremiah 4:23, 26 bad Jeremiah 25:33. Phi lah ban sngewthuh shuh shuh ba kiei kiei de ki jingjia hadien ba U Khrist u la wan. La ngi tip ba ynda U Blei u la rong ïa kine kiba hok sha bneng, u kwah ruh ban pyni ïa ki kam kiba u hi U Blei u la leh. Namar kine ki angel jong u Soitan bad u Soitan ruh ki lah ban ïohi ïa kiei ki kam ba U Blei u la leh. Ki don lai tylli ba u kwah ban pyni. Bad kaba nyngkong eh ka dei u kwah ban pyni ïa ka jinglong jong u. Kaei ka jinglong jong U Blei? Ngi tip ba U Blei u long uba ïeit, uba sbun, uba dap da ka jingaiei. Bad kaba ar u kwah ban pyni ba u long u nongbishar uba khuid, uba shisha, uba janai. Ym uba leh shiliang ïano ïano. Bad kaba lai kaba u kwah ban pyni ka long ba u kwah ban pyni kumno ba u Soitan u la ïaleh pyrshah ïa U Blei. Nalor ba ki lad ba u la ai, hynrei u dang leh pyrshah. Kine ki lai tylli U Blei un sa pynpaw ha kata ka 1000 snem ba ki dang neh ha ka jingdum. Tang kwah ban ïasam. Khublei shibun ïa ka jingjubab jong phi ïa kane ka jingkylli ïa ka por jong ka 1000 snem ha pyrthei. Kumba phi la batai ngi ïohi ba ka pyrthei ha kato ka por ka la dap hapdeng ka jingdum bad ki briew ruh kim don shuh, ki la ïap lut. Te u Soitan um don shuh ïano ïano ban pynshoi. Kumta ka dei ka Baibl ka batai ba ha ka dkhot kaba 3 jong ka Jingpynpaw 20 ka ïathuh ïa ngi ba khnang ba un ym ïoh shuh ban shukor ïa ki kynja bynriew tad ynda la pyndep ïa kata ka 1000 snem. Ngi sngewthuh hangne ka kam jong u Soitan ka dei ban shukor. Ki briew kim don shuh, te um don shuh ban leit shukor, ban leit ïathuh khana, ban lorni, ban pynïap, ban leh sniew ïano ïano. Te kata ka dei ka jingteh ïa u na ki kynjri, namar ba um ïoh shuh ban leh ïa kaei kaei namar ba ki briew ki la ïap bad ki angel ki jong u ruh kim don shuh ïano ïano ban leit shukor, ban leit pynshoi. Te kan ynda la kut kata ka 1000 snem te kan sa don da kawei pat ka jingjia kaba U Blei un sa pynjia ha kane ka pyrthei. Ngin sa pule kham shakhmat. Bad ka pyrthei, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha u Jeremiah 4:23 haduh 26, phin shem ba ka pyrthei ka long kaba suda. Ki jingthaw baroh ki la ïap, kim don shuh, ki sim jong ka bneng ruh kim don shuh. Nangta baroh ki jingthaw kim don shuh, sa tang ka jingdum. Te mynta ngin ïa peit pat ïa kaei kaban jia ha ka por jong ka 1000 snem ha bneng. Kwah ban buh ka jingkylli ïa i Sir Hame, phi lah ban ai ngi ka jingbatai jong ka 1000 snem ha bneng bad mano ban long ki nongbishar ha kato ka por jong ka 1000 snem ha bneng bad ïano yn bishar ha kato ka por? To, khublei shibun eh Bah Minot ïa kato ka jingkylli jong phi. Ka long shisha kaba sngewtynnat bad ka long ka jingkyrmen ïa ngi, khamtam ïa kiba la shah siewspah ha U Blei. Te ka jingkylli jong phi, mano ban long ka nongbishar? Nongbishar ha kane u thew ïa U Blei. Bad jingshisha ka jingbishar, lada ngi peit bha ïa kine ki dkhot bad lada ngi puson bha, ka jingbishar ka la dep. Ym dei? Shuwa ka jingwan. Hooid, namar u la dep buh, mano ba siewspah, ïa kiba siewspah u la dep rong. Te kin don ka mut ïa kito kiba la ïap ha ka pop, kin sa khie im biang ynda u la wan ha kata ka 1000 snem. Kumba u la dep bishar lypa. Hynrei kawei pat ka jingkylli kan long, lada phi dei kiba la siewspah ba U Blei u la rong ïa phi, sha bneng Jisu u la rong ïa phi, phin don ha bneng bad phin peit, are, shano i pastor jong nga? Khlem don do. Shaei i pa jong nga, shaei i mei jong nga? Ki dei kita ki jingkylli kiba bun na ngi ngin kylli lada ngi long kita na pdeng kita kiba la siewspah ban don ha bneng. Te ngin bun kiei kiei ki jingkylli kiba wat ha por ngi don hangne ha pyrthei ngi don. Te dei hangne ka por ba U Blei un pynshai bniah ïa kita ki jingleh jong u, ïa kata ka jingbishar jong u. Ba balei ba u pastor jong nga u khlem don, balei ba i mei i pa jong nga um don, balei u para jong nga um don, balei u para marjan jong nga um don. U Blei un sa pynshai kdar ba dei na ka jingkyntait jong ki hi ïa u Jisu ba kane ka jia, ba U Blei un pynshai ïa ki hangta. Ka lah ban don ka pop ba rieh mo? Hooid, don ka pop ba rieh. Ka ktien phareng ki ong secret sin, ba baroh shi katta u im hok hynrei, you know, hynrei u leh na lyndet pat. Te hynrei ka Baibl ruh ka ïathuh ïa ngi lada ngi phai sha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 20, dkhot kaba 4 haduh 9 ter ter lada ngi pule. Ngi ïohi ha kane ka 1000 snem kita baroh U Blei un pynshai. Bad ynda ka la dap kata ka 1000 snem, i kongsan ita i la pynshai ba u Jisu un sa wan bad ha ki u Soitan um don briew ïano ïano ban leit pynshoi bad ki angel jong u. Te ynda u la wan, un sa wan ïalam thymmai ïa ka nongbah Jerusalem, thymmai, ba thymmai mo. Bad ki riewkhuid hangta ka por ba u wan ïalam ïa kita kiba la siewspah sha kane ka pyrthei. U Soitan lem bad ki angel jong u sa shisien biang kin leit pynshoi ïa kito kiba la ïap ha ka pop ban ïa leit leh thma ïa kane ka hima ba thymmai Jerusalem. Ba dei kata ka por ba kane ka jingbishar jong U Blei ka wan, ba ka dei sngewthuh ka jingbishar kaba kut. Ka jingbishar ka la dep, hynrei ka dei tang ka jingpynkut ïa kane ka thma kaba heh. Bad ha kane ka lynnong jong ngi lada ngi ïa pule, ka thoh kumne. Mynta haba la kut ka 1000 snem, kane ka nongbah ka la wan hiar sha ka pyrthei ryngkat bad U Blei, U Jisu, ki angel bad baroh kiba la siewspah. Baroh kin ïadon lut na ka bynta ka thma kaba khatduh jong ka jingïaleh bakhraw. Ïa ka pop yn sa rat dyngkhong noh shisyndon. Bad ynda la dep kata ka 1000 snem, ka jingjop ka la don lypa, ka dei tang ka jingpyndep ïa kata ka thma kaban sa wan. Hai. Khublei shibun, sir, ïa ka jingbatai jong phi ïa kane ka 1000 snem hapdeng bad ka jingjia kaban jia. Nga kwah ban shim ïa kato khyndiat na ka Jingpynpaw ban ka lynnong kaba 20 ka dkhot kaba 4. Lada phin peit sha ba kut jong kato ka dkhot kaba 4, ka Baibl ka ong ba hangto ba kita kiba la im, ka Baibl ka ong ba ki synshar lem bad U Khrist 1000 snem. Ka mut ha kata ka por jong ka 1000 snem, U Blei u ai ïa ka jingbishar ha ki riewkhuid, kiba la mihpat ïa kiba la rong sha bneng. Phin pule ruh ha ka jingthoh jong u Apostol Paul, Nyngkong Korinth ka lynnong ba 6 dkhot kaba 2 ba 3, u ong hato phim tip ma ba ngin bishar ïa ka pyrthei, bad ba ngin bishar ruh ïa ki angel. Ka mut U Blei u pynkhamti ïa ka jingbishar ha ki riewkhuid. U Blei u la bishar lypa shuwa ka jingwan U Jisu Khrist, man ïa kita kiba la rai sha ka, kiban leit sha bneng bad ïa kita ki bym shym la kylla kaba mut. Te ha kane ka por U Blei u kwah ban ai ban pynkhamti ïa ka jingbishar jong u ha ki riewkhuid, ban ïohi ïa ka jingbishar ba hok kaba ym ñiew shiliang khmat ka jong U Blei, kumba i sir i la batai. Te kane ka long kaba kut ha kata ka por ynda la kut kata ka jingbishar jong ka 1000 snem, kita ki bym man kin sa mihpat, U Blei un sa pynmihpat ïa ki, kata ka dei ka jingmihpat kaba ar. Ka jingmihpat kaba ar kaba yn sa pynkut noh ïa ka bor jong ka jingsniew ïa ki bor jong u bymman. Te kano ka long kaba sngewtynnat ban ïohsngew ïa ka jingpynkut jong U Blei ïa kine kiei kiei baroh. Te nga, ka sngi kaba khatduh jong ka jingpule jong ngi, ïa i Kong Carol nga don ka jingkylli, kiei kita ki ar tylli kiba bymjukut ha ka jingim jong u briew? Ta khublei shibun Pastor, ta ka jingkylli ka jong phi. Shuwa ba ngan batai ïa kine ar tylli ki bymjukut, nga kwah ban ong, ban bteng ïa kaei kaba i Bah Hame i kren shaphang kata ka jingbishar ha ka 1000 snem. Bishar aïu? Ïa ki bymman em yn bishar. Balei yn bishar ïa ki? Namar ki ïaid kynriang ha ka jingim ka jong ki. Ka jingsarong ka la kiew skong. Ka jingïaleh pyrshah ïa ka hukum U Blei bad ka jingïuh roit ïa ka hukum U Blei. Te kine ki dei kiei kiei ba U Blei un bishar ïa ki bymman. Ym tang kata ruh, u Soitan u pyrshang kat lah kat ïa ban lum briew shuh sha ka liang ka jong u. Ba un ïoh ki kynhun kiba biang ban ïaleh thma, ban ïaleh pyrshah bad U Blei. Te hangne ka ong ka jingpynshoi kiba khring ïa kiba la pynshlur da ka jingkhring sha ka pop. Bad ba ïa ki jingkyrkhu la leh lyndet. Jingkyrkhu jong no? Jong U Blei. Bad ïa ki nongrah khubor jong U Blei la ibeiñ. Ïa ka jingmaham ki la ïa kyntait. Ki bor ka jingisynei ki la ïa ïaid khroh da ka jingmutlop bad ka jingeh ryndang. Te kata ka dei ka jinglong jong ki riew bymman. Balei? Ba kim sngap shuh ïa ka jingkren ka jong U Blei. Te ban peit shuh shuh nga kwah ban, nga la thoh ïa kine ki dkhot khyndiat hangne. Na phin da pule ka kitab Jingpynpaw 29, ka ong shaphang kumno ba kine ki bymman ki wad lad ban ker kut ïa ki bahok. Hynrei yn jia aïu ïa ki? Ka ding kan bam ïa ki. Ha ka kitab Salm 37:20, ka ong ba ki bymman kin duh noh, kin long kum uto u syntiew uba la tlor noh. Haba la rkhiang eh ka mariang, ym don slap, ym don ei shuh, jia aïu ki jingthung jingtep, ïap noh. Nangta Malaki 4:1 bad 2 ka ong, ïa ki bymman yn pynduh ïa ki bad yn rat tynrai ïa ki junom. Te kiei kita ki artylli bymjukut? Hangne ki bymjukut ban shong bad U Blei ha bneng, ne ka jingjied ban shong bad u Soitan ha dujok. Te u Mathaios 7, ka lynnong ba 7, ki dkhot 13 bad 14 ka ong kumno. Phin hap jied. Jied ïa ka lynti kaba khim, ne jied ïa ka lynti kaba kylluid. Te phi lah ban ïohi hangne, na ka bynta ki bymman, ka jingpynjot hi ka long bymjukut. Hynrei ym dei ka kam jong ka jingpynjot kaban long bymjukut. Sha bymjukut. Sha bymjukut. U Blei um long u nongpynshitom bymjukut. Teng teng ki Khristan, kiwei kiwei Khristan ki ong, eh, U Blei u pynshitom. U Blei um ju pynshitom. Ngi dei ma ngi kin ba jied ïa ka jingshitom. Ma ngi kin kiba ïaid ryngkang ïa ka hukum ka jong U Blei. Te ka dei kine ki artylli bymjukut. Phi jied ïa ka bneng, phin im bymjukut. Phi jied ïa ka dujok, phin ïap. Ym don jingpynim shuh ïa phi. Khublei shibun, Kong Carol, ïa kato ka jingbatai jong phi. Ka por ka dei mynta ïa ngi ba ngin rai ïa ka bneng lane ka dujok, ka lynti kaba khim lane kaba kylluid, bad ba hangta ngin ïoh, lada ngi jied ïa ka bneng ngin ïoh ïa ka jinglait im, ba ngin jied ïa ka lynti jong ka pyrthei, ka rai ïa ngi ka long sha ka jingïap kaba bymjukut. Te U Blei u ai ïa kane ka jingjied ha ngi mynta iwei pa iwei katba ngi dang im, ba ha kaba khatduh ïa U Blei un ym lah ban kynnoh, ka dei ka jingjied jong nga jong ngi hi baroh iwei pa iwei, lada ngin leit sha bneng lane sha dujok. Hynrei U Blei jong ka jingïeit u khot ïa ngi ba ngin wan sha u da ka jingkylla kaba mut, bad ynda la kut kata ka por U Blei un sa bishar lut kiei kiei baroh bad un sa thang ïa kiba bymman ha ka dujok ding. Kumba phi la ong ba ka jingpynjot kam dei kaban neh sha ki bymjukut, hynrei ka jingmih jong kata ka jingpynjot ka ïaisah bymjukut. Kumba ngi ïohi ïa ka Sodom Gomorrah, U Blei u ong ba ka jingjot kaba bymjukut. Kam dei ba kato ka ding ka dang neh ka dang meh haduh mynta, hynrei ka jingpynjot ïa ki ka ïaisah jingkynmaw bymjukut. Te kumta ka jingpynjot ïa U Blei ïa ki bymman ka neh sah namar ba kumta ruh ïa ka jingjied jong ki briew ki jong U Blei kin ïoh mad ïa ka jingim kaba bymjukut, kin ym mad shuh ïa ka jingïap. Te mynta ka dei ïa ngi iwei pa iwei kum kiba ngeit ba ngin pynkhreh ïa ka jingim hashwa ka jingwan phai jong U Jisu Khrist. Te da kane ngi pynkut ïa kane ka jingïapule jong ngi ïa kane ka lynnong kaba 13 bad ïa kane ka quarter. Lada phi don ki jingkylli phi lah ban buh ha ki comments bad ngin ïa pyrshang ban jubab ïa phi haba ngi lait ïa ka por. Te ban pynwai ïa kane ka jingïakren jong ngi, i Sir Chirup in ïalam ïa ngi ha ka jingduwai pynwai. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, sa shisien ngi dap ka jingsngewnguh kaba khraw Kynrad ba me la don lem ryngkat bad ngi ha kane ka por. Katba ngi dang ïa phylliew jingmut ïa kane ka Sabbath School ka jong me, ka ktien ka jong me Kynrad, ngi ïohi ba me la ïalam lynti ïa ngi ha kaba kumno ba ngi lah ban pynshai ïa kane ka khubor kaba khatduh sha ki para bangeit kiba donkam ïa ka. Te kyrkhu ïa kane ka khubor kaba ngi ïa sam mynta Kynrad, bad to ai ba kan long ka jingbam kynja mynsiem ïa iwei pa iwei kiba ïohsngew ïa kane ka khubor mynta. Kyrkhu ïa ngi ruh kumjuh kiba don lang hangne, ki panelist baroh, ai ngi ïa ka met kaba koit kaba khiah bad nang pyndap shuh shuh da U Mynsiem Bakhuid jong me ïa ngi Kynrad, khnang ba ngin ïoh ban sam na kawei ka por sha kawei pat ïa ki ktien ki jong me. Don lem ryngkat bad ngi ha kane ka sngi baroh shi sngi, map ïa ki lait ki let jong ngi baroh, A Jisu. Ha ka kyrteng U Khrist Nongpynim ngi dem ngi pan ïa kine baroh. Amen. Amen.